Kaei kaba pynïaid kam dei ka jong ki briew. Ka dei hi kaba U Blei u ïalam haba ngi dei bad ka im ka ïap. Te ngi kum ki nongbud bad ki nongkyrshan ngi sngew ba ngi la trei shitom eh. Tang ba ha kum kane ka por ban batai bun kyntien, ngi sngewthuh ba ka shem jingeh ïa ngi. Namar ban pyndon burom hi ïa u nongïalam ka long lang baroh lang hi ki nongkyrshan. Ba ngi sngew dap da ka mynsiem kaba pangnud. Bad ngi da sngew duh shibun eh ka jingsngew kaba ngi, bad tang ka kyntien bad ka thylliej briew ngim sngew lah shuh ban batai. Hynrei ngi shaniah ha ka bor jong U Blei ba pynïaid ryntih ïa ka jinglong jingman jong ngi ki briew. Ïa ha ka rukom peit jong nga katkum ka jingshem, i katba i dang don ha sla jong ka pyrthei te ki don shibun kiei kiei kaba ma i leh kum u briew. Tang ba hangne hangtai don hi ma kum u briew ban ym lah ban pynbiang lut, hynrei kaei kaei ka kam kaba i la leh. Kum ma nga hi nga lap ha shnong la jong ba ha ka por mynshuwa ba i long MLA, kum ma nga ïalap election hi ruh. Ngi i ba don shibun ki skim, haba i dei ki skim nangta haba i dei bad ka pang ka shitom ki kloi ban noh ban ai jingïarap ïa kito kiba shem kum kita ki lanot ïa baroh. Nangta bad ki kam sport ki ïa baroh, kat haba ma i dang dei hi kum MLA, i dei ngi i ba shibun ki kam pynroi bad ki kam ba i hi i la noh kein. Te mynta haba ngi kylla long kum bad ngi duh noh kumne, ngi sngewthuh ba ka dei ka jingduh kaba khraw ïa ngi kum ki paidbah ka constituency Sohiong hi baroh kawei.